Ki pulit ka Jhalupara ha ka step jong ka sngi Palei ka 18 tarik u Nailur 2025 ki la ïeng ban pahara ha shilynter ka surok bah jong ka Umshyrpi haba la ïadon lang ruh da ki pulit jong ka Special Operation Team. Kane ka jingleh jong ki pulit ka dei hadien ba ka la mih ka jingïakulmar ha Assam kaba bat ïa ki kali kiba wan na ka jylla Meghalaya ban ym shah ban rung sha Assam. Ha kane ka sngi ka la mih ruh ka jingïania hapdeng ki nongñiah kali tourist bad ki pulit namar kine ki nongñiah kali tourist na Meghalaya ki la pyrshang ban khanglad ïa ki kali tourist kiba wan na Assam, hynrei ki pulit ki khlem ailad ïa kane ka jingleh jong kine ki nongñiah kali tourist ba na Meghalaya. Naduh mynne la jai. Balei phi sdang ban bat biang? Phi la phone ruh shatei ban phah bat shatei shaneng. Ai notice.